Uba Guardianet Renja ubadai nakasnong thli mau yambei ribhoi distreng. Ubadai wei nikinong sumar khasi nakadong ribhoi ubaju sumar ki babun jat ki jat jingpang mental ki pho snem kaba kajaka ai jing sumar kajong u kadei hayo bhoi rembang. Habayo banyakran beruba Guardianen ulaya thu bayakane kasap sumar briu ulas dang nadu usnem khat khandai spa khandai phawei bat kane kasap sumar khasi kamdei ka bahir pateng na kikmi kikpa lani na kikni handrei ka deihi ka badon lupa hau ka ba utrai nong bu nong thau ula pensat kerpang hau ya kane kasap sumar khasi ba ulayo ru ya ka sernot ka balong kum ka jing ithu na ka sarkar jella lengba na ka slam ai jing hikai sumar dawai kembat khasi ka Bio Resource Development Center. Ki jai jingpang ki bau ju sumar ka dei kum ka jingkloid lani ka jinglai do ka sieng ka jingpang yap siliang lani ka stroke ka jingpang tha bat tersain kamen bat kiwe de ki jai jingpang ulaya thuru baya ki dawai uju snahi daladi daki kenbat ki bau julai banwat ni ki lom ki wa kaba ki babon ki breu na kaleng jong kari khasi jaintia ki juwan panpha sumar hau bat kat kum ki kattu kat nengut ki breu ki bajuwan panpha sumar hau ki laya thu baki yo shisai ka jingkoin hadin ka jingwan pha sumar ka jongki hau ba Guardianet Renja. Hakabaningkong uba Guardianet uju sumar hi marwei handrei hadin ka jingbon palat ki nongwan pha sumar kaba umla shu ban sumar marwei te kumta ulabu sawei pat uban yarap yu kata yuba aidrolan mukim ubana kasnong umpawin ribhoi distreng kaba utei urang baru udei ubala don lupa ya kasab ban sumar khasi ba ngala wat idawai ngala wan na tai na wutlan na silong ru la wat bon kita skontur ngam siam jingkai bi ta te ngi tip pateng kunta gin ting sedang ban wat hang ni ngi sedang wan lu benai khat ar ting adem kunta gitu ki benai telang hag ni por bala sit per theng la sa ngai swa si phang la nang ban tre ban kata tang man sia sngi ngam ju nang hi ta te ngala khambit hi se du bang lawan kin hang ni ngawan na du benai khat ar sedang ban wan te agini kin ki por ligur minta te por bang ye yo so saw yo ngala nang ban le di jur sa ye juai stai na than sintem na igasno senang so pho ngawan ban sumar ni ba tersan gemet ke phat tang ban kina jingthia ru ngamla ba tersan chwa ban khi thia hap pha khem chwai khon ti kijat ban la ban khi badan ba lawan asnong balawan ai khem ni kilakot kita kiba wan ru ki tip pateng nai ba sa umulong pat Hỏi ya các bạn con quả bao nhiêu tuổi phi mà bà ngà là kham slam hi ngà là don gani cái jing stom namar ba ngà don cái jing kala kali la arsen ngà là accident kali kiban ai jing arab ya ngà là shim dawai keleng ki doktor ngà là di dawai ba ki doktor habang ngà shim dawai gum tu ki doktor spesialis long ki ong yang ba ka ki doktor tegi ong kumtamo ki yakini ki shadam ki do jam ki do nut ki doktor ki ai ong ba doktor ong yang ba kong ba kani ga shadam jong pi kini ki do nut kini ki doktor ki do jam tegi la long kim filter shu ya ka bam ni ka di te ngala kut ki lat tegi jing stom na ngala dang sngai ngala dang he la nang at ki thiet te la nang blok lut ki thiet ha kamet jonga na mar ba kata ka jing accident men sha kala don arsen dama ngala kut lat te ngasnguk men mai ong yo jing arab te ngaru ngalek persang ken te ini iba inang somsa tai salarbang 4 wan sane somsa tai te nga ru ngalek persang sa tai te ngala lek kem chate la ko sapo larbang ngala lek kem la kham slami ngala ya dem chate te tem smula lek be kala jengai te chaka kem te hadien te ni ba rui ong ni nga ru ngal lek kem no shalong ngale sumar briu no shalong te ong em pi ba nai lek stay
แต่วันเนาะบัดงาเฮาบ่ให้ลำบ้องแต่งานอายก็จะกายพีคันเดียดบาพินช่องบาพินสุมารแต่ก็จิงทมูจงงาบางayo ban sumar ya la de ken om bangan perkat na banta ki we nga perkat na banta jong ngahi bangala stom temo lada imba le cha du shlong tanga ngala janjar bangan le wat iba te nga ai no kani ka yeng trep ka ba rit ka ba jot i ba ni shongang ne ba in sumar ya ki briu te ngaro bangan dup sup ken bangan yo pak sumar i nakapaborom nagapapor kajing sedang yang aman sumar kalau nado usnam kendai puai te hakane ka jing stam jong pina do snam khandai phoi komno la kane ka sap kate ka ba her patang ne kate ka ba kate hinala di na phi hi em kamdei nakapa nga kamdei nakapa yar pateng namar pi bayeng sem kikni kikpa kimdon ki basumar brio ndai ngamla kram no pan pau ding su ba krau tam itra jisu ka ba ula khot yang kade ha nam kendai puai menteri sagane ka ha kata ka por menteri hachnong nongkong ha pu chnong Hasim ban irap ban pensumar ji brio ki ba man sao balai chi eng lai do lai chi eng kum to ben ki khna khlung ka ta ni ki snam granang ya step wat kasapur pat ha ki chnong ki ba pramarjan mar paro ki ja jing pang ni ki ba phi sumar ma phi ki ja jing pang te ka ban ko ge de ka ne ka lai do lai chi eng ka ne ka ba man sao he ta ba ar ka long wa ki jing pang te nga wa ngan batai ki ja jing pang ngam da ti bha pi na mar bang am dei la pu de mar ka bang ni da yu i da khmat ki ja jing pang long tang la do la chieng bat ki ba long yo ka strup ya bat ki ba pang met pang phat te don no ki we ki ba su ki ba te khandiat phi ka jing sumar jong phi ka de bitang ma phi khamne phi don ru ki dawai ki ba phi ai te la da ki don kita ki dawai kumno phi yo ikni dawai ba kumno phishna hi ne phishuthet ne ko man ko nga de tang ko ba chu khem na den nang ta nga la prasang ban mar ngalong u mriu baryang batre bakta haka kamrap kamryang bar ka kampri jeng ri nga long wa nga ap masi artan tengah yo lat salom sawa namar hai gitu wisnam ndai puai kena ko arle ki klau ki batau bro kena kambyang ki dom ki wa geding stejo ta nga ap masi ngayo lat ban pek yi ki kan bat klau nga persang ban khek ban lum yi ki kan bat nga persang ban sop ya ki ba ban do la chi wa ta den nang ta ski nga persang ro sagaba set i kan bat dawai da ka bang su set hi chna hi dei banga pha se ki brio ki bri ki bujuan ban sumar hang ne happy hatu ki dei tang nang ne ka thai ni mai district ni ki dot ro ne ki wi pati banta jong ka challa lani ne ki wi district khindiat phila ni pai ni ki ba na in ei bawan ban sumar ki jogan ban sumar ha ka por ka ba ngana sedang ban chong dukan ki don be tang nang ne na por ri bhoi ya suki nganda la chong dukan hang thi po lar bang ya la don kleng ki lo poi na selong ki bo poi na sa ki than wa ki bo poi na ki than war ki bo poi na ki than yen tia ki bo poi na ki than ri bhoi na kleng bat ki don ro ki ba na sabar dong jalan ni na po asam nang tai na po kompanai perwai ro te kene ka jing sumar jong phi sai le ru na em ski wei pat ki jaka dala de la don ki bakhat ye phi ban le sumar hayen ka jong ki ngem tai phi sai le nam oi nga le da ki bra stom jorong thoi ki bra yo ka struk ki bom long chu man kiet man ba nga le ji teng phi le ye tar jong ki khmat kat ki ne ki brio ki bawan ai sumar ngam la chu mar wei namar ka jing sumar jong ang ne long wa lai tang san ngot riu ngot do chi sngi na do nang setiap ngamla si buan ban sumar mar si sen mala sumar ngi hap sumar ha kata kanti ba sha kanti ba dai ta
nyum dei wang chukwa tang ya ta ka bisa ane pa man sim Hakasisi kumba kat nongut kijuan ban sumar gitu. kata kadon hakas ngi ban chu ong bai bakan biang bai ta kam la ane kuba wan der don kasngi ki wan to ra ki pho khat ar ngot tangam la ban sumar teng ki bon ki don hanu ar pho lai pho ngot kadon kasngi